kale niam shat be din klam jong ka sen ra jawai kabalatep kum ka sau sngi lai miet kalas dang menta ka sngi pensen jong kan riu trek hapedeng ka jing ipo ipheng haring kat ka jing risa bat ka jing ut ka bam ka bhuri da ka jing yishim benta ki khon ka chilyang rat ban let ra ya ka sembot ka khanong ban penpoi ya ka hatri ka jat lom suyung new hill jawai ya kale niam be ding klam menta ka sngi las dang na do ka portman step ha ka baladan ka bam tingkong hayung langdo nangta ki khon ka sin ra jawai ki lapin khre ya ka syang ka pha ban pendap da ka kame jong ka yeng kum ka jing buram ye ki balakhalat nasla jong ka ne ka prathai kat baha ka por jan met ki khon ka chilyang rat kila let ra ya ka sembot khanong haring kat ka shat ka kamen ka put ka tem hasilinter lenti hado bandapoi haniu hil jawai nakaliang udolai ke elaka jawai umapura mon kenjing ula ong ka ne ka sngi pensen kalong ka jingwan ki sangya ki blei ki sim bat ki bor ki jingker khu ha ki brio ban pendap ya ka nyam ka rukam ha ki yeng ki sam ha ka shnong ka thau bat ha ka rat ka muluk ban pen pau ka jing sngongu ya ki jingker khu ki ba utri ki rat ubala seng ya ka shnong jawai leng ba ka bon ka ten ka wet bat ka do ha ka jo por u ai khu blei be din klam basuk ba kamen ya baro ki khon ka rat bat ka shnong ka thau baro ka we da ka ba ong ka jing pendap ya ka ni ka le niam on wan ra ka jing ker khu ha ka shnong ka thau ha ka rat ka muluk kum ju ru ban kieu ka emlang ka salang la shai ga sngi ba ar ka bade ka mulong jang ka hinyau trek na do ka porman step udoloi ulang do bat ki wahe wasan ken sedang ya ka ngu ka dam ha ka sim adnar ha po ka jing pen lut pen step jang udoloi ha ka por jan met baro ki kamai rat na do ka dong panaliar dulong lum perdi yong pia lum yong kjam pedam pale lum kerwyang ken pen poi ye ki den khlam hayau musyang haring kat ka jing shat jing kemen kat ba ki khon ka rat ken pen poi ya ka khanong blai halu suyung Por emi hatre ulom soyung ai thawa pencongnya ya kesembol knong wanra da konrai siau su wa negasni so kasni stang yang kisosi le yao ora stang ya kajingle niam da kasiang kapha yang kaksu kasiang la ne ki kenthai ayung asem jar le yung blai mai yung yang ki bot sewa ka konrai wanra ko ya kani kesembol knong ne do kasni yang kajingwan yang kisangya kisaret kajingwan yang kibla kisim kajingwan yang kibor ki ikarku ye kam ki bru ko chakri ka kam ki hukum ki adong yang tre kirat ko pensarodi ya ki sosi le yaw kisni yang kajing pendem niam ki wiato na do kaniam hayung hasem kaniam hachnong athau kaniam yang karai kemuluk ki oro kajing le niam do kajing siangu kajing kemen ya kajing kerku wa tre kirat dede bu ha bu bentau wa ka chinong juai bo sanyika da ka bon ka teng ko ka do wa ne ka sngi do ka sngi ko pun kroi buram yang ka bai pun bon ka wa ne yo ra lang ya ka ni ka sembo khnong na do ki khon rai ha do ki mai rai
คุบเลยเบดิงคลามมุสวกเมนยากิคอนกระไรกระชินองยาวรอลังกิปายกิพลังว่ากระจิงเป็นเดมยามยองนี่กสกีมันกระจิงเป็นเดมยามในบรรดาวกยอกระจิงกระคูวกใช้กระชินองกระเท้าวกใช้กระไรกระมุลุกกัมอยู่แหละเอานังกูโจช่วยหาเกมลังสาลังก็เมียดก็พาคุบเลยสิบนกับเบดิงคลามมุสวกเมนยาปีเสียจาร์